Haniat sengi hadien bokai tual bapau nam bha ka than riwar ubadairu ubriu ba ejan bha but sumbul mitirang ba ka jelaw ba perston tensong dakaba ulamino na ka National People Party uba Anthony Khongwang ban yakun ni election house nam arja arpulai nakaliang jungka United Democratic Party kelalong ka bakloi berpiang sobha la da wan berpieso sa party habai Krembot District President ka UDP East ka sales uba Titos Wilkhain ulapan pau ba ka party kalong ka bakloi berpiang burom yano lada ki kwa ban penyeso sa party bat halor kertong ban yakun ka election arja arpulai uba Titos ulai thu ba ka party kelasania au MDC ka than uba rengkat lang lendam ban pentulun syakmat ya kakam nakaliang ka party ka jungi ngi kloi ban pediang kinu kiri orang ba kiri pokmat kuat ikipai baru ki bakwa ban join sa ka party kumbakalong kumangalaju kran ki beladap baya kakam kepada hapen uslahi nila IT hau lokal MDC ba rengkat lendam bat kumbalong menta ka circle hi ka tharai kan sale ya ka ka badan kam namar ka jingjit kandidat ku mengiju pensyai sekipai ba kalong ba ya ka kam kandidat ngimju rai na jerong ka distrik kamla ban rai lani ka state parti ru kamla ban rai direct nunu kortong kasyong haka circle yanu ka recommend ban long kortong hadu menta ka bangai i long ba kilat thai kubor ka long ka jing resign jong ba Anthony Khongwang na ka NPP tenre ya ka ban join pat sa ka UDP hadu menta ngampat yo officially